ngim dan liang banu ngim dan liang banu lada kita kita dimen jit kepala penpau uni agent baku pelina juga hima sora ki jit yau tau sim kena ruka diskon kam dan bobo nong em tandai lada kala ya kala tiga bating nama kata ko ki pat baba it jonga kajing wan juga boys of the people party kalong bangine pai syakat tenrai ka shisha ngangas no nila ban penimbiang ya kan ni sinsar pat ba ka shisha haga chat mreu khasi apo ka jilam juga boys of the people party ban pen ko bor biang yu pat ba sisien haga ri ka it te jongi ban pen pai biang ya ka bor shiki kon di hajar haga ni ki hima ge jingi ban pen pai biang ya ka bor shiki kon gi hajar haga ri ka be jingi ngene te blang kamdai ka hok nong kenti jong utau sim kumbang ala pensau kamdai ka jingkran start ka jau ba arden kadai ka jing pinshi tom bangan wa ya ka thamai sinshar jong ka taka jat bedu ka banga ide ka banga pangmut pangman sim ban pek ya ka jing shale ben jugi pajba ki bangim dan ka sur ban kren wat ki menteri ki bakrau ki elektor ki ma ban surahi yang nunu ka kam ka bakhia don ka manra shaka dorbar ba ka jong khono hajar ka ta ka bor ka ba kli tam e ugi paj babi namar kita ke daw nga tua banon ngimdan por benile politics lada ubar janam dan ke hak ban kren ni kam kumu president juga boys of the people party kumu pri na goi hima wan long nong ai but jong ni hima balai ke hima sora ka kerdu ai adu kanu ki khau perkhat ki riutip kiri syampang giban tip yala ka jong kariti ka dosto ban penyaji ki kam ko ki fai babe kam dei bangi kop balik ni mi kumlaongi doktor karasian mana namar ngi ibik ki seng sang perthi barok ki la feel lapun boring i bangin mi ndai bangi ko jing man toy ruwe ndai o nga habanai